Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur pero ki doum babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai naga MS Datori pilaban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai nak ndai lai nyau kene dukan gede kepedan harut kasroba National Highway 6 ha umso nong krai Ribui district. Pra penyomot kilakrat adin baka US kalau pengam ye kaling Iran ka bawan pai na India hadin ka naval exercise. Kat na kilat petai kubor la yaitu kumba pra penyomot ki breu kilakrat no Hashan hadin baka submarine jongka United States kalau pengam ya kaling thma jongkari Iran ha ki benta ka Indian Ocean. Kat ka kubor na ka AFP. Kane kaling thma ka tip ka IS dena kala shibenta ha ka naval exercise ha India tangkato ka nitayo kamatshua. Ka IRIS dena ka badai ka March class frigate kalawan ru sa India haus nam arjab saw. Banshimenta ha ka naval exercise ka bakarteng ka Milan arjab nriu ha ka edition arjab nriu. Kaling kalami na India banlit pai syari jongka ha ka baka submarine US kalahir thma persya ya ka ong kitolong kubor. Buatlah ka US kampat pentikena ya ka jingpun cuki balaklat Henry u defense secretary jongkari US u pet hekset ula pentikena bakadon ka submarine strike bat ula ong bakane ka pen ya ka bor jong ka jingklan jongkari Amerika Persia ya kari Iran ka submarine Amerika kalapan ngam ya kaling tma Iran na ka banta ka jingsingan la ong u hekset habakren sikinang tuak kubor katnat ia dari juga US kalapan ba ya ka video kalapan ya ka submarine pada jingbetai nakam najngai kalong ka bakham luna ban ya kano disipai ki baplat ba ya ka video ki ba ya ka video bajan hakapor ba ka jingyat ma submarine kadang jia kani ka pen ba ka rukomilet ma berkom sam kubor ha kani ka jok kala shibun langai ba kaling Iran kam syam lalap setia ya ka submarine jongkari US wat ha ka periscope depth ka pen ka jingla juki buitrikam kebasian ka submarine jongkari Amerika. Empat tip setia ya ka submarine US kalabut na pengor ya kaling Iran nado bakawan sa India ban sibenta haka Milan arjab nriu ki defend analyze kilabatai balik se ki submarine US kalabudin ya kaling Iran hadu ha India kabakadai kerkom ko pajule ha ki sipai duriau ban buddin jarjar ya ki wepat kiri. Officer juga Navy Sri Lanka ulong berkilayo lum propnyo ki mediap barga jingwat kadang yai peteng na ka benta ki badang ja arngai ka Sri Lanka menta kadang sumar ilai armut ki belalai kan bandu po ingut kadang ja hadin baka frigate IRIS dena kelagam harut riau ka Sri Lanka u hekser ulakot ya kan ka jingyer thma kum ka quiddet bat kasin ka baningkong nadu ka World War II ba ka US ka pangam ya ka ling jong ka nungsun jongka